ha ka Syiem Aitnar toh ki wan da ka U President ka Seiñ Raij Jowai Bah O R Challam u la ïathuh ba ka jingpynkhreh janai ïa ka lehniam Behdieñkhlam ka la ïaid shakhmat bad la khmih lynti ba ha une u snem kane ka lehniam kan sa khring bun ki nongïashim bynta bad ki briew kiba nabar kiban wan ban sakhi ïa ka. Ki paid riewngeit jong kane ka niam tynrai kin wan na ki lum Khasi Jaiñtia ban nguh ban dem ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar Meghalaya, Tourism, Arts and Culture, ka North Eastern Council bad ka G20 ki la pynnoh la ki bhah ki matti ban pynkhraw ïa kane ka phur ka siang. U Dolloi ka Elaka Jowai uba peit ïa ka niam ka rukom jong ka Behdieñkhlam u ong ba katkum ki dak ki shin jong ka jingpyndep niam hapoh ka Raij Jowai kaba la sdang naduh u bnai March ba kynthup ïa ka lehniam thoh langdoh, ka niam chad thoh, ka kñia khang, ka jingpyndep niam ïa u kpa pyrthat, ki dei ki jinglehniam kiba la pdiang hun bad la khmih ba yn lah ban pyndep baroh ki jinglehniam da kaba bha ba miat bad hun lang da baroh. Ka channel lyngba ka luti lai ka ïong phi, phi media. Ka Behdieñkhlam katkam ka jingpynkhreh ka ïong i, wa katkam ïoh luti, wa ha kane ka snem u man ko ka Behdieñkhlam kawa heh kawa kamai. Na ka jinglai luti ïong ka Seiñ Raij, hei wa u lai li kyntu ka su ïa ki khon ki ïong ka, naduh ki em ha Jowai, ha Ummulong, kamjooh wa sha Shillong, kamjooh wa ka Seng Khasi Kmie, leh da wan ïa shim bynta biang ka ha kane ka Behdieñkhlam. Te katto katne ka jingpynkhreh ka ïong i, ïa toh wa i kam niam kam rukom, kawa sdang naduh u bnai Wisu, ite daw pynsñiaw wan pa Dolloi, hei wa te biang. Te hei jingïatoh wa kane ka bynta, na liang ïong i da em ka jingpynkhreh kawa khut kyrpang ïa u minister ïong ka DoNER, u Kishan Reddy, te hynrei haduh katne leh ym ïoh ïa ka feedback, ka confirmation. Kawa katkam ka experience ïong i last year na ka Ministry of Culture, i confirmation ki toh ha ka shi sngi shwa u kut, shwa u poi ka sngi khatduh, mut ka ha ka Musiang. Te ïoh luti ïa ite, te kamjooh wa ki lok ki jor kiba khut i na kylleng. Da lai ko lyngba ka website ïong ka Ministry of Tourism, kawa lai lyngba ka website ïong ka Ministry of Culture. Te kiwa pun hi ki tourist na kylleng, ki thaw kiwa ju wan, khamtam kitu kiwa wan last year na France, ïoh feedback ïa ki, ki daw wan biang ki. Ïoh luti wa ka da toh da man ka pyrthai ka mynther kawa suk, u wan ki na kylleng ki thaw. Te katto katne hei jingïatoh wa kiwa heh, mo, u governor ïong ka Meghalaya da wan li khut ïa u, u da wan, da confirm. Te hei jingïatoh wan wa Honorable Chief Minister da e ka invitation. Te hynrei ym ïoh ka confirmation na u. Te na pyrdi kine ka Doctor Ampareen Lyngdoh ne step da ïoh ka confirmation ba ka da wan ka ha kane ka festival ïong i. Te hei jingïatoh wa kine wa ki minister baroh hi khut ïa ki. Khamtam ki MLA na poh ka district ïong i leh baroh ñiaw. Te kyrmen i wa wi em bynta lang ki ha kane ka Behdieñkhlam. Te hei jingïatoh wa ka jinglai luti ïong i ha kane ka Behdieñkhlam, na liang ki department kiwa pher pher, khamtam ka NEC kawa ha khlieh duh, kawa ar wan ka Ministry of Tourism, ka Department of Tourism wa ka Art and Culture, kawa da man kam ka joint hand, mo, in collaboration wa kine le tylli ki department kiwa khmat. Te hei jooh i por ka G20 la appear ko ha kane ka Behdieñkhlam ka ïong i. Kane man kam ka dak wa pynïoh sha pyrthai wa em bynta, waroh kine so em bynta ki ha kane ka bynta, ha kane ka jingleh kmen leh sñiaw bha ïa ka Behdieñkhlam. Ka Behdieñkhlam hi toh de ko thymme, ka Behdieñkhlam man ko ka Behdieñkhlam ko wa da em hi ko ha doh ha pran ïong wi pa wi u khon ïong ka Seiñ Raij, naduh ki kynthai haduh ki shynrang. Namar ki kynthai, ka shu ka siang ka pyndep ka la jar kamram ïong ka ha ka ïung ha sem, kamjooh u pynbiang ïa jingemkam haduh wa u e ïa ka shlap shiliang ha kine ki sngi, kawa ïa u ong naduh ne ka sngi ter ter haduh ka Barsing wa ka Muchai ka Khatduh. Te katto katne ki khynroo ki khyndaiñ jar i doh lum pdeng da ïa pynkhreh ki ne bynta wow li tympat ïa ka dei seh dei chan, katkam ïoh jingtip ne step. Da bun ki ne ka sngi toh ki dorbar shnong ki bun da lai li, da Da lai ki sha i doh i pran yong ka Bei Rymaw, wow nguh wow dem wow kyrpad kyrpon. Naduh na ka yung hall, naduh na yung wale yong ki haduh u poi ha thaw. Dei nguh dei dem, dei bynta wow chim ïa ka wan ka wan ka dei seh dei chan ka wa mih ha i doh i pran yong ka. Da ka nguh ka dem, da ka suit ka chor, da ka kyrpad kyrpon, khnang wa ïoh lait wan wan i daw, i dak ha i por wa tympat ïa ka. Te kani man ka shi bynta yong ka i kam yong ka chnong, yong ka dorbar chnong. Yow rah wan ïa ka ha ka kam ka jong u ïoh ïa phi, ka Pyrsing toh ka symboh chnong, te ha ka Mulong wan rah ïa ka dei seh dei khan shi ïaw, kam jong u chnong. Te ka jingpynkhreh yong i toh ïoh ïa phi jan la lai ka lyngba ki flex, la lai ka lyngba ki brochure, ki wa u pynphuh pynphieng ïa kani ka festival ka yong i ka wa da tipmit da ka state. Ka wa man ka wi na ka major festival ka em hapoh state, kam wa ka sorkar da tipmit ko ïa ka Behdieñkhlam ha Jowai man ka wi na ki major festival, ka wa ar wan ka Pamblang Nongkrem, ka wa le wan ka Wangala. Te ha jingïatoh wa kani ka bynta, ka sorkar Meghalaya declare ka kam ka state holiday na bynta kini le tylli ki festival. Te jar kat wa ha kani ka snem hap ka da ka Bibar, te na liang yong ka Seiñ Raij Jowai sñiawkmen i wa u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia Hills hei thaw wa u e chuti ïa ka Musiang, te e noh ki da ka 7 tarik ka Mulong, ka wa man ka Friday. Na bynta ka hok ka yong u, kam wa da pynkham ka sorkar, wa u declare ka kam ka local holiday. Te kata toh man ka shi bynta i wa na liang ka office da pynpoi ka sha ki shkor yong ka district administration, ka notification da mih ka naduh kini ki sngi wa dep. Te kani ka Behdieñkhlam ka yong i ka wa yong kani ka snem, ha u snem 2023 ka dang u haduh khyndai. Te ryngkat ko ha ka Bibar, teng teng mo, jooh wan hi ka Behdieñkhlam ka kut ha ka Bibar. Te lane te wan ha ki Bibar ki snem, ïoh hi jan ha ki normal days mo, ki wa khnang wa ki paralok ki wa em hapoh ka state yong i la ïoh ïoh ki wa em bynta ha ka Behdieñkhlam. Te ka rukom te, khut lang ïa waroh ki lok ki wa na jan na jngai, ki wa ïoh lyngba ka media, lyngba kani ka khubor ka wa e mynta, kamjooh wa lyngba ka newspaper ka wa daw mih mynstep ha u Mawphor, na bynta ka advertisement katkam ki guideline yong ka NEC Tourism Department. Ka katkam wa da lai luti ka bai Seiñ Raij, ïoh luti wa lyngba i kñia i khiam, wa da bata u loi lyngba ka suit ka chor ka wa leh ïa naduh u sdang, u ïoh i chait i khiah yong ki khon yong ka Seiñ Raij kamjooh ïa waroh ki nongshong shnong ki wa em hapoh ka shnong Jowai, hapoh ka Tawiar ka Takan, haduh ki nongshong shnong yong ka district, ka state, bad ha ka ri India waroh kawi, wa ha ka pyrthai waroh kawi. Neibhah i haw nguh wa dem kyrpad kyrpon i, ïoh ïoh i chait i khiah i sara tam, khnang wa kam ïoh i wa dep ha u snem 2021 ka khlam, da ïoh i ka kba ka tba. Te katto wan, te toh i por wan, hei i ha kani ka juk ka katni wan, u ïaleh pyrshah wan i ïa ka khlam samen, ka khlam ha ïung ha sem, ka khlam hapoh ka lum ka pdeng, ka khlam hapoh ka shnong Jowai, ka khlam ka wa em hapoh ka district, hapoh ka state, hapoh ka ri waroh kawi. Kata kam te, ïoh im, ïoh chong suk chong saiñ i, ka wa ïoh mai wa ka jingtia ka jingtun i wa pynsih pyndam ïa i man i long yong ki khynroo ki khyndaiñ, ki wa man ka sngi da ïoh u ïoh, ïoh u drok, ïoh u bhang, wa tia hapoh kani ka district yong i. Hei hei jingïatoh wa kini ki jingdih ki wa sih leh man ki khlam. Kini leh na liang ka bai Seiñ Raij yong i, ka lap lang ïa ki wa toh ki khlam. Kini ha ka man ka khlam ka wow destroy ïa i man i long yong khynroo khynroo lane ki khyllood ki wa da ngap ha kani ka jingdih ka wa tyrkhei. Ka rukom te lyngba i nguh i dem i kyrpad i kyrpon ka yong i, ïoh luti wa u psiah hapoh u nud u pynlong yong ki kamjooh wa u poi ka khubor sha kylleng. Na bynta wa ka Seiñ Raij Jowai da leh ko na bynta wa em kam, em u nguh u dem ki dupat ïa bha ki khon yong ka Seiñ Raij hynrei ïa waroh u em hapoh ka ri kam ka jaitbynriew ka em ha pyrthai u ïoh i chait i khiah ha kani ka Behdieñkhlam 2023 lyngba i nguh i dem i suit i chor. Ha kani ka por kwah u pynsñiaw ha phi ki media lyngba kani ka jingïachem ne, ka wa na liang yong ka Seiñ Raij Jowai sñiaw nguh ko ïa ka Government of Meghalaya lyngba ka PWD Department, ka wa ha kani ka snem ki luti ki syngkien ka man ki wa biang, ki wa da ïoh u chad ha u surok u wa biang. Ntoh de kam ki tnien snem wa duh ïa chad ha khap ki cement. Ka rukom te ha kani ka snem da ïoh u chad ha chiang, cha surok cha luti cha syngkien. Te ka wa ar na bynta ka PHE department da pynbiang ka ïa ka um ka wah ha i jingïatoh kita ki bynta. Ïa wa kyrpang duh lai haroh ïa sha ka District Administration, ha jingïatoh wa kiwon kiwon ki kam kiwa ïathuh ïa ka baroh shi snem, khamtam ha kane ka Behdieñkhlam. Dep na te ko bud wan, sñiaw haroh ïa ka municipal. Ïoh luti wei tai jhep em ha ïaw, ka municipal u khat ko thoh thaw ko lynnoh ki kat ko thoh lynnoh ko. Em ha u chait Behdieñkhlam ha jrong kti, ngam sñiaw toh ko. Te kata kam te, ïoh luti wa ka municipal kam ki agency ko em ha ini dei bynta u pynlang ïa jhep. Te wa kyrpad ïa u chairman u yong ka kam jong ïa ka CEO, wa phah ki bru yong ki, ïa u pait ïa ki jhep ïa u em. Toh di u em ha thaw yong ka Seiñraij. Wat iwa em, hei ha Thomas Jones, kam jong wa katai ka ïaw la thelbo. Ne ha man ko, ko wa sñiawsih u ïoh u ïoh, ïa ki jhep iwa da sah da bun ki ïaw, da bun mynai. Te kat wa kam te, hei jingïatoh wa ka police department, kam wa da dep ïa chem wa ka. Ne liang ki police, daw ïoh jan ka press release, ma statement ka wi, ka wa da pynbeit ïa ka traffic, kam ong General Secretary, sñiaw bha ïa kreh lang, ne bha, i leh, ïoh sam, em kwah pynwit ki nongshong shnong, hynrei na ki daw kum ïa u lait. Te hap ïa adjust phi wa i. Hei jingïatoh wa ka jinglai luti ka yong phi, hei yung yong phi lane, hei wan wan thaw kwah phi lai. Ïa u man, daw em ka problem khajuk khajak sñiaw bha ham khñium. Ham khñium ne bynta i wit i lai wan yong phi ne bha wa. Hawa ka ho dem, hawa kyrpad kyrpon, em kyrpad i dui i. Ïa phi leh kam jong i kyrpad i, ïoh ïoh i chai khiah. To, celebrate lang i ka kane ka Behdieñkhlam, ïoh ïoh sket i chai khiah. Ïoh ïoh i mat bha man miat, kam ong pa lo, ïoh chai ïoh khiah i. Ïoh beh i ki wa sih wa roi wa roh, na poh ka chnong ka yong i. Wat chak i tuan ki thaw leh, lang bai ngo i dem, na poh kane ka thaw ka yong i. U ïoh i chai i khiah. Wa, u man ka Behdieñkhlam yong i ka u pho u phi. Khublei shibun ïa phi waroh, Behdieñkhlam u suk u kmen. U Blai, u em lang u, ha waroh i mynsiem briew ba em, ym ong haduh shnong Jowai, u haroh, haroh ka pyrthai, u ïoh i mynsiem, u ïoh i chait i khiah, i wa bha tam. Khublei shibun. U Bah Arwatki Sumer, General Secretary ka Seiñraij, u la kyntu ïa ki paidbah ban ïatreilang bad kohnguh ïa ki jingbthah na ki bor ka Seiñraij ha ki sngi Behdieñkhlam, khnang ba ki kam ki jam kin ïaid beit ïaid ryntih. Behdieñkhlam yong snem 2023. Ka wa nei liang nga u Dolloi ka u nongpyndep ïa ki kam niam kam rukom. Dap ïa mynsiem mynsiem kmen wa u e ïa kane ka khubor wa ki syrin pyndep niam yong ka niam Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai. Wat sdang ïa naduh ka bnai Wisu yong ka Thoh Langdoh, ka jingïengoh neibynta wow chait u chnong thaw, wow biang ka rep ka khih hapoh kper hapoh prah, wow ïoh ïada ïa ker na ki blai chnong blai thaw, blai ryngkaw blai sumot. Da ïoh ïa ka jingpyndep niam ko toh ka niam chat thoh ha u bnai Naisan neibynta wow biang i rep i khih yong kbaw symbi pynthor chabiang. Da ïoh chuh chuh ïa ka jingpyndep niam yong ka kñia khang, ka wa neibynta u ïengoh ni ïa ki twiar ki tngan, khamtam ïa ka syiem tru syiem ka. Neibynta u ïoh kiwa khih kiwa khan kiwa kamai ki jih ki chong sah hapoh ka chnong ka raij. U biang i khih i khan i kamai ki jih. U ye ki pyndap pynkot ka yung ka sem ki yong ki. Da ïoh chuh chuh ïa ka jingpyndep niam yong pa pyrthat ha u nai nru, ha u nai ñiaw. Chirup ki Solang Doh Solang Pung. Ko wa ïoh i baroh kini ki jingpyndep niam haduh kini ki syrin. Man ki ki niam kiwa ki blai pdiang hun ki. Kyrmen skhem ïa ki jingpyndep dien duh ïa ki Solang Doh toh nei u pa pyrthat da ki Solang Doh. Toh neibynta wow skhem wow skit ka synshar khadar. Wow neh wow sah ka dustur ka riti yong ka synshar raij, synshar muluk, synshar yung, synshar sem. Kyrmen skhem ïa baroh kini jingpyndep niam toh neibynta i jingsuk wa i jingkmen yong ki khon ki riot ki paid ki phlang. Hajrong yong kani ka jingpyndep niam sa ki bynta yong ka soo sngi le yaw. Wow sdang ni ka sngi Pynsing, ka siang ka por, wow e chlap chliang yong ki yung blai ki kmai yung ha waroh ki yung ki sem. Neibynta i jingpdiang ïa ki sangia saret, ki blai yung blai sem, blai chnong blai thaw, ki blai ryngkaw. Khamtam ïa u tre ki rot wa buh hukum ïa nga u ñiaw wa saw ñiaw wa sung, wow khreh wow tayar i chisien chisnem ha ki soo sngi le yaw. Ko ïa chah lang i chirup u, chirup wa ki blai ki syiem, chirup wa ki ma ki woh ki burim ki wajah ki daman sangia. Ha ka juk ka sngi daw lira ïa ka symbud khnong, ka wa ki khon raij ne ki chliang raij man kiwa toh hok wa pyndep. Bud ka sngi Mulong wow em ka jingpynkyntang ïa ka syiem Aina da ka jingkñia Aina. Kawa u mih na ïung yong nga u Dolloi, ha ïung Langdoh, na ïung Langdoh sha Aitnar. Neibynta u ïoh ki paid ki phlang ïa ka jingkyrkhu. Ym nangta ruh ka kitu kiwa ïachad ha ka Aitnar. Hynrei neibynta ïa waroh salonsar, kiwa em shi ïung shi sem, kiwa em shi shnong shi thaw, kiwa em shi bang ki thaw. Shisien ïa pyndep ïa kane ka niam, to neibynta hi jingkyrkhu. Wow ïoh ïa ka roi ka par, ka man miat man bha, wa ka jingdap jingbiang. Ka Sngi Musiang to ka sngi kawa ki shnong u li rah ki ïa ki deiñkhlam. Kine ki deiñkhlam kiwa da deiñ lyngba ka suit ka chor, kiwa man ki deiñ duhai, ki deiñ kyrpad, kiwa em bor skhet. Katkam ka nguh ka dem, katkam ka jingpynkham bor, wa man ki wa kit wa bah yong waroh ki khlam, kiwa u President da khana u da lam khmat mynta ka sngi. Ha ka Sngi Muchai to ka jingrah ïa ki rong ki rup, kiwa man ka jingrah ïa ka jingïatoh jingmut, ka jingïatylli, ko pynkhro pynkyntang ïa kane ka taïaw Behdieñkhlam, ko pynhun ïa ka mynsiem. Ym nangta ruh ïa ki khon ki niamtre, hynrei neibynta ïa waroh ki khon shi tyllup, kiwa em bynta lang, wa ïaleh kmen lang ha ka taïaw Behdieñkhlam. Kawa khadduh da u em ka dak lawakor, ka waroh shi stem ïa kreh shitom ïa kit khiai. Kam ong wa dem i, kam ong ka niam Behdieñkhlam, to ka niam ka pyndep i neibynta i rep i riang i thung i tep, ka pyndep i neibynta wa chait u chnong u thaw, ka pyndep i neibynta wa ïoh i hoi khih hoi khan, u roi u par, u dap u kot u klep u step, ka pyndep i neibynta wa dap snem dap bnai, dap u thyllu u thiar. Kam te ka lawakor ka pyndep dien duh ïa Musiang, ïa madan dak lawakor, to neibynta wa e ko ïa ka rai, ïa ka jingkitkhia ka yong i, ha waroh arliang ki pynthor wah wa pynthor waiñ neiñ. Ne kiwa chong shiliang pynthor wah wa kiwa chong shiliang pynthor neiñ. Ka rai yong ka lawakor to bichar ko ïa ka jingchimkhia yong ki arliang bynta kiwa ïa chong ïa sah ïa khih ïa khan ïa kreh neibynta ki imlang sahlang. Te ka Behdieñkhlam to pyndep kat dien duh to de wa wai sarang ha ïung Langdoh. Hei daw em ka ïutang ïubat u Langdoh wa u kñi yong ka seiñ raij ne u kñi yong ka raij. Ko ïa bud dien lane ïa klam ïa pynap blai pynap syiem i. I wan wan ïa chem i u duna ïa pynap ba khmat ki blai ïa bor ki ïa pyndap. I wan wan bakla ïa pynap blai ïa ki pynbeit. Te ka Behdieñkhlam man ka Behdieñkhlam neibynta wa sñiaw nguh i, wa burom i ïa ka jingkyrkhu yong u Tre Kirot. Ka Behdieñkhlam ko i pdiang i da ka jingpynkhuid, pyndep i da ka jingkmen, wa i chim kti lang i da ka jingsñiaw nguh ïa ka jingkyrkhu. Wa ka jingïoh bynta lang waroh ki paid ki phlang ha kane ka por. To ka ba por wa u ïoh ïa chah lang chirup wa ki blai ki syiem, chirup wa ki ma ki woh ki wring ki ujah. Khublei Behdieñkhlam u suk u kmen ïa waroh. Wa u Blai Kynrad u nang kyrkhu kyrdoh. Wa kam dep ka niam Behdieñkhlam ïoh ka ri u ka jaitbru yong i u nang ïeit u chuh u pynduh ïa ka jingsih. Kiwa ïaid tip tia na ka por sha ka por ha ka imlang sahlang, ka ïung ka sem, ka chnong ka thaw wa ka ri ka jaitbru yong i. Wa ka Behdieñkhlam hei burom yong u Tre Kirot u pyndep ka ti yong ka jingkmen wa ka jingsuk. Wa ha kane ka por waroh kiwa em bynta lang, kiwa ïalai lang hapoh ka chnong Jowai, wa mho em ka jingsñiawsih ki yong ki ïa ka jingpynwit pynthut ïa i lai beit ka kari ka motor. Neibynta wa em chibun ka jingdawa. Neibhah ka Ïaw Musiang to ka bun ki thaw niam ka ju ïoh u sngeh kari. Hei por niam por rukom ym ïoh u sngeh kari. Ka surok ba lai shapoh chnong sha Ïaw Musiang to ka thaw ba lai ki kari na ka por na ka sngi sha ka sngi ïa jingem kam yong ki. Hei por niam waroh hap khang ki katkam ki kynta yong ki por pyndep niam. Kyrpad lang ïa waroh ki khon yong ka chnong ka thaw, ki bru ka na leit na bar, wa ïa kreh lang chirup ka bor yong ka aiñ, chirup ka seiñ raij Jowai. Neibynta u la iwan wan jingtkoh lane jingwit iwei neibynta yong i ki nongpyndep niam, kamjooh leh neibynta yong phi ki lai ki wan. Kyrmen skhem iwa ka jingïakrehlang wanrah ba ïa ka jingsuk waroh. Khublei chibun chijar.